Ei, chi en la hano mynta? En Hanoi. Hanoi. Hanoi, en Hanoi. Hanoi Palawan. Hanoi Palawan. Hanoi Koron. Koron. Oh. What the poi? What the poi? Ka ïa dei te ka ktien, shane ba ktien Mairang. Hanoi. Hanoi poi beit. Ani. Beit se une u khiew dek ba heh bha. Khiew dek ba heh bha. Oh, ki ïa phon. Ki ïa phon doh te phi nga da ïit bang shisha shisha. Ani, Philippines te. Nga recommend ïa ki Khasi ba kin wan sha Philippines. Kiba bam ja dang step dang step. Kumba long ma ngi. Bam ja suda beit dang step dang step. Ani ka jing best ki. Ki briew ruh kiba sngewtynnat bha. Kim dei ki briew kiba long kumno kumno, hynrei ki dei kiba bun hi te ki bha ka jinglong. Best bha. Hei, chi en la hano mynta? En Hanoi. Hanoi. Hanoi, en Hanoi. Hanoi Palawan. Hanoi Palawan. Hanoi Koron. Koron. Oh. What the poi? What the poi? Ka ïa dei te ka ktien, shane ba ktien Mairang. Hanoi. Hanoi poi beit. Ani. Da leit India ong. Da leit shane shane ki pynta jong ka India. Ne dei translator ngam ju nang kren ei ei. Wan shane mynta. Sngewbha kren beit da phareng la ikor ikor. La kham palat. La ikor ikor la thait jubab sa nong Philippines ruh. Sumpang bha. Shane te kumne ba ju bait. Ïa kamai bait kumne u jait. Bait ïa kit jingkit kumne bait. Bait kine. Shane ym don, ym long illegal. Kum kine em ki long legal tang ha India. Shane te kim long illegal imat. Ïa beit huri hura. Beit se phim ong ba dei ri Khasi shane. Wow, long kum sha Bhoi te beit. Don lut.